Ki khubor ka Batesi TV. La wanrah sha phi da ka Frank Motors. Visit Frank Motors or call 7045207973. MIT University of Meghalaya. Our admissions are now open for the academic year 2024-25. Explore our best courses, experience global collaborations. Apply today. Ka Grace Institution Bangalore, ka college pule nursing kaba bha tam na ka bynta ki khynnah ka Meghalaya, ka la plie ïa ka admission mynta. Ki kynthoh ba ngi dei ki mynshoh noh bad ngi dei ruh ki nongdih snam lane ki nongshim kabu ban nongpynïap briew. Ka Dorbar Shnong Mawdun kaba hap hapoh u pud u sam jong ka Mylliem Syiemship, East Khasi Hills District, ka la mih shakhmat ban ujor da ka ejahar ïa lai ngut ki rangbah kiba la pynbud nam sniew ïa ka shnong khlem da lah ban pynshisha. Kane ka jingleit ban ujor da ka ejahar ka dei pyrshah ïa ki lai ngut ki briew kiba la tip kyrteng kum u Nai Khatsaw Senia, u D Marbaniang bad u Jess Khongsni, ha kaba kine ki lai ngut ki la kynnoh mynshoh noh ïa ka shnong Mawdun hadien ba ka kynhun SRT ka la ïoh ban tam ïa ka met ïap jong uwei u rangbah. Dei halor kane ba ka Dorbar Shnong Mawdun mynta ka sngi ka la wan ban buh ka ejahar ha Lumdiengjri Police Station, Shillong, ba kine ki lai ngut ki la kynthoh hapoh ka YouTube channel jong ka Batesi TV kaba la pynmih ïa ka khubor halor ka jinglap ïa ka met ïap jong uwei u rangbah. Na ka liang u Bah Stremles Kappew, Rangbah Shnong Mawdun, bad u Bah Hambert Thangkhiew, General Secretary Dorbar Diengiei Pyllun, ki la pynrem jur halor ka jingkynthoh kaba khlem nongrim jong kitei ki lai ngut. Te haba ïadei bad kane ka jingjia kaba jia ha katu ka 4 tarik, halor katu ka jingwan sei ki met ïap ki police SRT jong ka pung Umiam kaba hap marjan ka shnong Mawdun. Te marmar ngi i ha ki media ïa ka jingmih jong katu ka khubor halor jong katu ka jingsei ki met ïap. Ba hadien kata, kata ha ka 5 bad ka 6 tarik, Rangbah Shnong jong shnong Mawdun i la phone ïa nga ban pyntip halor kitu ki comments. Ïohi ba ki don ki comments kiba long khlem akor, kiba ktah mat ïong ïa ka shnong, ïa ki nongshong shnong jong ka shnong Mawdun. Te hooid na ka liang jong nga ruh nga sngew ban pynrem ïa kine ki nong comments ha ki social media. Hooid kumba ngi tip hi ba ha ki social media ngi lah ban kren katba mon ban kata ka free expression. Hynrei kam dei pat ban ktah mat ïong, ban ktah ïa ki ijot, ïa ka burom jongno jongno. Kata ka dei ka lynti kaba ngi kum ki nongshong shnong, ngi kum ki para briew ngi hap ban ïa burom iwei ïa iwei. Te halor katu ka phang kaba i Rangbah Shnong Mawdun i la pyntip ïa nga, te na jong nga ruh kum ka Dorbar Diengiei, nga dei u secretary jong kane ka Diengiei Dorbar Area, kaba ka shnong Mawdun ruh ka hap hapoh ka jurisdiction jong ka Diengiei Dorbar Area. Te na ka liang jong ngi ruh kum ka Diengiei Area kaba peit ïa ka bha ka miat jong arphew lai tylli ki shnong hapoh ka dong ka thaiñ ka jong ngi, ngim kwah ba kawei ka shnong kan shah pharep ne shah kynnoh da kino kino ki bym long kiba shisha. Te na ka jong ngi ruh ngi pynrem jur ïa kine comments bad khamtam eh nga kyrpad ïa kine ki lai ngut kumba ki paw kyrteng ne, naduh u Nai Khatsaw Senia, u D Marbaniang bad Jess Khongsni. Kine lyngba ki YouTube ki jong ki kiba ki comments ïa kane ka jingjia kaba jia hapoh Mawdun, nga sngewbha ïa ki, kine ki paralok ki jong ngi ba kin ai ka jingpynshai la kumno kumno hapoh ar taïew kumba la mad thang da i Rangbah Shnong Mawdun. Te na ka liang jong nga ruh kum shi bynta nga pynpaw ka jingsngewdiaw hi namar ban shu kren ïa kiei kiei ki bym tip ïa ka jingshisha kam long kaba sngewtynnat. Namar balei kane ka lah ban pynjah burom, khamtam eh ban shu kren ïa ka bym tip, lehse mo, khamtam mynta ki kynnoh mat ïong ïa ki nongshong shnong jong shnong Mawdun. Mynta ka la ktah sha ïa ki nongshong shnong Mawdun, khamtam ïa ki samla pule kiba leit ban sah wai sha sor Shillong bad sha kiwei kiwei ki jaka. Tang shu tip ba dei na Mawdun, lehse kan don ka jingsngew ïa ki. Bad kumjuh ruh ïa kiwei kiwei ki nongshong shnong kiba leit bylla, leit trei shabar na la shnong, lada ki tip ba ki dei na shnong Mawdun kan don hi. Te na kata ka daw na ka liang jong ngi kum ka Dorbar Diengiei Area ruh ngi wan ban pynshai halor kane ka bynta ba kum kine ki jingkynthoh ne ki jingcomment kim dei ban mih barabor ban nang jia shuh na ne shakhmat. Bad na ka liang jong nga ruh nga ai ka jingkyrshan ïa ka shnong Mawdun hi, la ka long ha kano ka bynta kum ka shnong kaba ngi tip hi, kaba ym ju don kano kano hi ha ki kam kiban don kino ki kam sniew. Te na ka liang jong ngi lada ki don kita ki kam sniew ruh na ka liang jong ngi ka dong Diengiei Dorbar Area hi, ngi la dep ban shim action ban ïaid shakhmat. Te halor kane ka bynta na ka liang jong ngi ngam don kiwei pat ki kyntien, ngin shu kyrpad jur ïa kine ki lai ngut kumba la mad phang da i Rangbah Shnong ba hapoh kane ka ar taïew ba kin wan ban pynshai lyngba ki media bad kumjuh ruh kin wan ban pynshai ha khmat Dorbar Shnong jong shnong Mawdun. Khublei shibun. Te na ka liang jong ngi lada kine ki lai ngut kim wan hapoh ka ar taïew, na ka liang jong ngi ngin shim pat da kiwei ki sienjam. Ïa kata ngin sa nang ïa pyrkhat bad ngin ïa ap sha kata ka ar taïew kaba ngi buh por. Haba ngi rung mynta ngi wan ban buh ïa kane ka FIR hapoh police station mo. Te na ka liang ki police ruh bad na ka liang jong ngi ruh ngi ïathuh ïa kata ba ngin buh por hapoh ar taïew la kumno kumno ba kine ki lai ngut kin wan. Bad na ka liang jong ngi ruh lada kine ki lai ngut kiba paw kyrteng kim wan ban pynshai shapoh ka shnong Mudon, na ka liang jong ngi ngin ïaid da kiwei pat ki lad ki lynti. Tang kata hi. Kaba pynlong ïa nga kum u rangbah shnong ban wan ban ai FIR hangne, ka daw ka long ba khamtam ha katu ka 4 tarik jong bnai ba 7, 2024. Te ba ka jingwan tam met ïap nangta napoh Wah Umiam, Pung Umiam, Mawdon ka jong ngi. Te hynrei hadien ba ki la rah ïa katu ka met ïap, ki la pynmih kine ki social media, bad kumjuh ruh ki don ki comment kiba nga kum rangbah shnong nga dap da ka jingsngewkhia bad ka jing ryngkat bad ka shnong. Bad ngi dap ruh halor kane ka social media ba ka mih bad kine ki nong comment, nga lah ban ong kam pat ju jia. Bad kumjuh ruh ka shnong ka jong ngi ba kam im ju don ruh ha ka shnong ban ong ba kum kita ki jait briew ki ban leh kum katei ka comment kaba la comment. Te ïa kane kein nga kum rangbah shnong, nga ryngkat bad ka dorbar shnong, ngi don ka jingsngewkhia kaba khraw ba khamtam ïa kine ki nong comment hi, nga kwah hi khamtam ïa une ba la ai hangne kine ki comment, Nai Sausnia, ba i la ai kine ki comment ruh khamtam kaba la i shyrkhei kine ki comment kaba i la ai. Te nga kwah na ka bynta jong u bad jong i khamtam ba in wan ïa ka ban pynshai ha ka shnong ka jong i, nang ba ngin nang ban leh ïa kiba donkam. Te nga kwah ïa kine ki nong comment hi, naduh ine i D Marbaniang ruh kumjuh ba in wan ban ai jingshai ïa ngi ka shnong, ba lehse kine ki comment kan wanrah ïa ki jingshong syier jong ki nongshong shnong kiba don ha ka shnong Mawdun baroh kawei, namar kane ka jingjia kam shym jia tang mynta, hynrei naduh ka East Khasi Hills, West Khasi Hills, naduh na Sohiong bad kumjuh kane ka sor Shillong baroh kawei ka hap kane ka, hap ha kane ka Pung Umiam ka jong ngi. Ki met ïap kiba bun ki wan, hynrei kam pat ju jia kumne namar ki don ha la ka jong ka jong ka jingjia jong ki. Lehse nga lah ban ong ha kane ka por, dei mynta ka sien kaba nyngkong kaba jia bad pynlong dak sniew ïa ngi, pynlong pynthad media ïa ngi kumtam ha kane ka, ïa kane ka shnong ka jong ngi. Te nga kwah hi da kumno kumno kine kiba comment, te da kumno kumno kin wan ban ïakynduh bad wan pynshai ïa ngi kum ka shnong, nang ba ngin ïoh leh ïa kaba donkam. Te kumta ruh te ngi shim khia bad ngi ïa kane ka kam ruh, lehse ngi lah ïa ka ban ai jingtip ruh sha police department kiba dei khmih na ka bynta ka shnong ka jong ngi. Te ngi la ai ruh ka jingpyntip sha ki ba ma ki ruh kin ïarap lem na ka bynta jong ngi. Ka jingcomment, ka jingkynthoh ha kane ka social media ka long ba ki kynthoh ba ngi dei ki mynshoh noh bad ngi dei ruh ki nong dih snam lane ki nong shim kabu ban nong pynïap briew. Te em, ha ka shnong ka jong ngi ngim ju don kum kata. Bad naduh nga la long u rangbah, la dang khynnah ha kane ka shnong, nga la im nga la san ha kane ka shnong. Bad naduh dang khynnah haduh mynta nga shim kum u rangbah shnong la kumba 5 snem duna ei ei. Hynrei kam ju don kano kano. Wat ki nongshong shnong lada phi wan ha ka shnong ka jong ngi, kim ju don, kim ju don kita ki nongshong shnong ban ong ngin peit sniew wat para shnong ruh. Khamtam wat shabar ruh kine ki shnong ka jong ngi, lehse kam ju bna, kim ju don hi ban ong ba ngi dei ki nongpynïap briew. Kata kaba ktah ïa ki nongshong shnong jong ngi. Hynrei phin wan ban pynshai ïa kane ka bynta kaba phi la comment, phi dei ban wan ban pynshai ïa ngi halor jong ka jinglong jingkynnoh ba ngi long mynshoh noh ha ka shnong Mawdun ka jong ngi. Nga kwah ryngkat ha ka media bad ryngkat ha ka shnong ba phin wan ban pynshai. Ym tang ha ka shnong hynrei ryngkat bad media ba ngin ïa don lang. Da kumno kumno, 2 taïew nga kwah ban ai por ïa ki 2 taïew ba phin wan ban pynshai ïa kane ka shnong ka jong ngi. Naduh kane ka tarik kaba ngi kren mynta, hynrei mynta 2 taïew phin sa kheiñ, phin sa wan ban pynshai ryngkat bad ki media.